Ka Bor District ka West Garo Hills menta ka Shipho Trigilber, kala penjari da ka korpiu ka baar pasau kinta habaro ka district, hadien ka jingyap jong ki arngut ki beriu na ka jing ther kuli ki pulen, ha ka por ba penjari ya ka korpiu mien, namar ka jing mi jong ka jing akan ajat ben riu halur ka jing thap kerteng kertong, na ka benta ka election sya ka GHADC. Kini ki bala syak siat yap ki day ki nong shong shnong jong ka Cibinang. Kajing ther kuli kala jiakat bagi pulit kidang persyang ben pen pra ya ki pat ba ki baya lumbean ong u superintendent of police ka district u Abraham T Sangma haba benram ya ka jinglong jingman menta lala bentek lakam. Kani ka jingja kala wanlong hadin ka jingsyak thombor u MLA barim ka Phulbari u Estamur Mumin hapo office DC hatura hakapor bagi nong yaki kila dawa ban khang persya ya ki bemdei riulum bakin thep kerteng kertong nak benta ka election sya ka GHADC hadin ka jingpen mi hukum jong ka council haga khat nyaw trik rampang ka babetha halur ka jingdon kam ya ka Sernat SD. Ka sorkar jela kala shimi ka senjam bante lakam ya ka ni ka jinglong jingman hapo ka district haka ba haka janmiet jong ka khanda trik liber kala pen mi da ka hukum ban khang ya ka mobile internet nak benta sapu prakenta khanang ban khang lat ka jingpen sapryang ya ki khubor bom shisha bat ki kam penshin. Kibor pahra ki lawan poi shu syaka ni ka than ong USP kat ba na kalyang u district magistrate un khot pelong ya ka peace committee menta ka sngi baar ha circuit house khanang ban tem ya ka ni ka jingkhi bitar.